Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Namar ba ka shnong Laitryngew ka dei ka shnong kaba ki paidbah bad ki nongjngohkai pyrthei ki ju ïaid lynti ban leit sha ka shnong Sohra, kumta ka ïing ka sem jong u Bah George Lanong ha ka 26 tarik u Kyllalyngkot 2021 ka la plie paidbah ïa ka jaka bam ba la ai kyrteng kum ka Misty Hills Restaurant, ïa kaba la khap ribbon da i kmie jong u Bah George Lanong, i Kong Matilda Lanong, ha kaba la don lang ruh u Bah Bindo M Lanong, u Doktor Jemino Mawthoh, u Reverend Father Pascal Lyngdoh, ki bahaïing hasem bad ki nongshah khot sngewbha. Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Blei Trai Kynrad, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka sngi, ka sngi ha kaba i Bah George bad i Shidamon Nongrum la lah ban plie ïa kane ka restaurant ha kaba ki nongleit nongwan, ki tourist kiba wan sha ki thaiñ jong ngi, thaiñ Sohra, kin wan ban bam ban rieh ha kane ka restaurant. Ngi kyrpad ïa me ba men kyrkhu kyrdoh ïa kito baroh khoit kiba wan ban bam ban rieh ha kane ka restaurant, ba kin ïoh ïa ka jingsuk ka jingkmen. Bad ha kane ka sngi ngi kyrpad ïa me ba men kyrkhu ïa kito baroh khoit kiba shim bynta ha kane ka jingplie ïa kane ka restaurant. Kyrkhu ïa kito baroh khoit kiba don kti lang tang ha kane ka sngi. Bad ngi kyrpad ïa me ba men kyrkhu ïa u riewkik ha kaba kine ki trai ïing, ki trai jong kane ka restaurant ka treh. Ai ba une u kik, hooid, kumba une u kik u pynbang pynthiang ïa ka jingim jong ngi. Ai ba une u kik ruh u pynbang pynthiang ïa ka imlang ka sahlang. Bad khamtam eh ïa kito kiba wan ha kane ka restaurant. Kyrkhu ruh ïa ka jingbam jingdih kiba bam sa bam sa dih mynta. Kine baroh khoit ka dei ka jingai jong me. Ai ba kine ki jingbam kiba ngin sa bam sa dih kan tei ïa ka jingim jong ngi, ïa ka met jong ngi, khnang ba ngin ym lah ban ïoh bor, ban ïoh jingkhlaiñ, ban ïeit ban shakri ïa me bad ïa ki para briew. Ngi pan ïa kane na U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha jingshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. briew ki wan na shawei shawei. Nga trai kaba ki sah jingkynmaw. Hooid, ym dei ban peit ka mariang kaei kata, hynrei kaba kham sah kynmaw eh, hynrei ba phi leit ban bam. Ngi ba la leit sha ki bun ki jaka, ngi shem ba ong ba kata ka jingbam ha kata ka jaka ka dei kaba shu bang shisha. Te ka mut ka jingpynhun ïa ki khmat da kaba peit ka mariang, ka jingpynhun ïa ka jingmad ka dei hi, ïa ngi ki briew ka dei kata kaba donkam eh. Te nga trai, ngam sngew artatien ba kane ka jaka, ka restaurant bad ka lang ban ong ka food court mo, shai ong kane haba bun ki section bad bun ki jait jingbam. Nga kan sa pynhun shisha, kan sa pynsah kynmaw ïa ki briew ki da leit phai sha ka jaka. Khamtam ba ngi don mynta ïa ki khun Khasi Khara kiba la pyntbit ïa lade shawei pat ka ri. Bad mynta ki wan ban ïasam bad ngi ïa kata ka jingtbit jong ngi. Peit haduh 400 ngut ki nongshet na ka liang jong u chef jong ne u lah ban in charge. Bad ba kiei kiei ki mut phi da pan ïa kiei kiei ruh phin ïoh beit ïa ka por ba biang. Te nga trai ngi baroh khoit ba don hangne nga sa wan ïalam ïa la ka jong jong ki paralok jong ngi ban ïa bam hangne. Te hynrei mynta nga sa kyrkhu kyrdoh shuwa ïa kane ka jaka. Bad U Blei u sa shong neh shong sah kane ka jaka ban ai ka jingkoit jingkhiah kane khamtam ïa ki trai, Bah George, bad i Kong Shidamon, bad ki khun ki kti, bad ïa phi kiba long ki khun ki kti jong ki ruh kiba don hangne. Nga ngeit skhem ba kata ka mynsiem ka don. Mo ka jingtrei kum shi ïing, kata ka jingkyntu jong nga kum u kpa mynsiem ba phin shim ïa kane ka kam kum ka kam la jong. Phi kam dei ta ka kam ban hap shu bylla lane ba kine katai. La phi shim ïa ki kum ka kam la jong. Kata ka atmosphere of love ba phin treat ïa ki guest, ïa ki nongwan bam hangne. Nga trai kata haba kin sa rah nangne, kin sa leit ïathuh kylleng kylleng, nga trai. Ka dei kata ka dei kaei ba kham kordor eh ba phin ai. Ym dei kata ka bam kaba bang, hynrei how you treat them, how you smile at them, how you give them a good word before they go. Mo nga trai kata ka long ba donkam te, da kine ki kyntien kiba nga ai phi bad i Father la sneng kraw. To mynta ngin pyndem ha ka jingduwai, ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka duwan bad kine ki statue bad kumjuh ïa phi ki trai bad kumjuh phi ki nongtrei bad ïa ka surrounding jong kane ka jaka baroh kawei. Bad khamtam ïa ka jaka shet. Mo, ïa kata kaba dei ban long ka, la ban ong noh ka dei ka temple jong kane ka ïing baroh kawei mo. Ka dei ka pdeng, ka dei dohnud jong kane ka ïing baroh kawei. To ngin pyndem, ngin sngap jar mynta. A Blei Kynrad, ka nongbuh, ka nongthaw, ka nongai bynriew, ka nongsam bynriew ïa ngi ha kane ka pyrthei. Nga sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka sngi kaba kmen, ha kaba me la ai ka hukum ïa u khun bynriew khie leit ban pynroi, ban pynbha. To long Kynrad halor ki laiphew jingthaw, bad to kamai, to kajih, to bam da la ka jong ka umsyep. Shisha ka ïing ka sem jong i Bah George bad i kurim bad kumjuh ki khun ki kti ki la sdang ïa kane ka kam kaba donkam eh ban ai ka jingjahthait, ban ai ïa ka jingbam ka jingdih ïa ki nongleit ki nongwan. Bad kumjuh ruh ba men sa kyrkhu kyrdoh kein ïa kita kiba sa wan bad ïa ngi baroh kiba don lang hangne mynta. Kyrkhu kyrdoh ïa u chief guest, u chief chef bad kumjuh ruh ïa kine ki nongtrei baroh kiba trei ha kane ka Misty Hills Restaurant. Bad to ai kein ba kin ïa ïeit, kin ïa sngewthuh jingmut. To ai ba kin trei naduh ka mynsiem, bad to kyrkhu kyrdoh ïa ka sawdong ka sawkun jong kane ka jaka, khnang ba kan lait na ka bor ksuh ïa u bakhrei, kan lait na ka jingsniew jingsmeh, kan lait na u nongpynshni nongpynhuiñ, kan lait na kino kino ki jingeh kiba lah ban wan ha kane ka jaka. Kynrad ba ïeit, ngi pynkyntang ïa me. To long ma me u Syiem u Kynrad. To don hajan ki shakri ki jong me kiba shong ba sah ha kane ka ïing ka restaurant ba thymmai, kiba pan ïa ka jingkyrkhu ka jong me. To long ma me kein jaka rieh haba ki don ha kane ka jaka, bad nongsynran haba ki mih na kane ka jaka, ïa ki nongtrei bad kumjuh ïa ki nongwan ha kane ka jaka. Bad to pdiang sngewbha kein ïa ki haba ki wan phai biang ha kane ka jaka. To shah shkor ïa ki haba ki phai sha me ban kyrpad ïa ki jingdonkam jong ki. Bad to pdiang ïa ki ïa ki jingai ïa ki jingthmu ka jong ki, khamtam eh ban pynkyntang ïa kane ka jaka bad ïa kiei kiei baroh ha kane ka jaka ha ka jingpynïaid bastad jong me. Ngi pan ngi kyrpad ïa kane baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Duwai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ïa U Jisu la kha hapoh Bethlehem, la kha ha ka shyngkhuid. Bad Bethlehem ka mut House of Bread. Te nga trai kane ka jaka ruh la ban ong noh ka dei ka House of Bread. Te ki nongleit nongwan kiba la thngan nangno nangno haba ki wan hangne kin ym duh re ban leit ban ïoh ïa kata ka jingbam. Te ngi phai sha ka kmie jong U Jisu kaba la kha ïa U Jisu ha Bethlehem, da kaba ngi ong, Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Baroh arngut lyngdoh, sa ai phi ka jingkyrkhu. U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen.